Wat ju ing nut ila ka tanga bu pi e yo ko yo buit na pi bat pi jot hi yala de wat ju a ila ka do nut ha ka kan thai yo ko yo dong ban yu ya ka jing khlan jong pi hey wat ju ya lang bat ko nuti yo phingat ha ki jen riam buit jong ka wat pet se ya ka samla yo pi jen thut bat sha pan chi tom na ka banta jong ka wat a ya la ka mun sim ha ki nuti yo pi du e ya la ka nong mei nong pa to phailan den ila ki khmat na ka thei ba briu wat pet se ya ka jing ba briu jong ki wei bun ki la yat bakla da ka jing ba briu ko kan thei ka pen me ding ya ka jing kwa brai hey wat ya bam bat ka tanga jong wei pat u briu nia di so bha bat ka da ka wan yo ko do nu jong pi ka sha pen bi tha ka bat ka jing shong shit phingam jlang sha ka jing jot wat i no yo lok barim bat thamai la ya kot bat u lok thamai u long kum ka wan thamai tang on dak kalarim ka bang bha bandi wat ju ikwa raha ya ka jing yo burom unong pap na ba phim tip on sakut kum no wat ju sultanat ya ka bo sultanat ubamman to kan mau ba unom poi ga snikut klem yo saja kat ba phikot bor penya de jingmut balaki para marjan patuwat buj na kibastan tuwat banya kran ya khana pat kiriu shempang tu ya pan iktin ha ki jing ya kran shempang ka an ubah khli tam tu ya ba me di lam tang bat kiriu ho bat tu sngu sorong bandon ka jing teng burom yau trai ka kambale di kiti ki basta kayo chingero te kumta yo nong yalam pa jutip posta ni kitien jongu yo bakhor kitien jutien hasnong hathaw bat yo bakran kan balap ju isi panban unong sensar basta upansan panrangba yala kibriyo bat kajing penyat kamu basian kan renti kumbalong unong bisar kumtaru kinongkit kam jong kumbalong unong sensar kumtaru kitraish nong baro usiemu bupathar un panjot yalaki khun ki hajar hendri kashnong kanroi habadon kinong yalam ki basalak kajing penyat ya ka khando kadai hagikti utrai bot unthung da ubriu bayadai kat kum kajuk wat judom yau paramarjan habole bamdei but wat jule ha ka jing khong ya ka jing hangamei la isi do trai badaki beriu badi ka jing le bam hok baro ar ki ijli ka jing pang ga bekerni ka pendu boy yang nong ai dawai dang menta ka sniu sim la sai la yam habau beriu sedang bersarung u e no yau trai ka do nu jung ka landat bak na law nong thau kajing sedang jong kajing sarong kalong kapap badu beriu basno haka ukerni tangga kamsi namar kata utrai ulapha ki jing per saja ki bajur halor jongki
hadu berkinderku pom. Utrai ula pentung baji yaki khet jongki nong sensar. Badula pensyong daki bapo haki jaka jongki. Utrai ula jenrat yaki thiet jongki hima. Badula thung daki basngaurit haka jaka jongki. Utrai ula penlim yaki hima. Bad ula penjat yaki hadu pandamadan saka kendo. Yaki katu kat ni ula penjat. Hadu bo omsa syu wat ka kerteng jongki haka kendo. Yaka jing sarong om syam la thao na kabentaki beriu. Ni yaka jing dakat na kabentaki tu yaki balakha syaka parthai. Kamlong kabadai ban ibeng ya uberiuduk ubapro jebien. Lemni kalong kabasyongnya ban ai burom ya uberiu sniu. Uriu dan burom unong bishar ban unong sensar. Kinyo la kaburom. Henry om don uwei naki ubakam krau ban ya uberiu ubatieng burom ya utrai. Wajupan pau ko ialah kajing stat haba pitrikam ni wajupan krawi ladi haba pikir do la ubri ubatre ialah kakam bat udap pahu pahai ban yo basang keleng ban ko kelembang kukhon tule antat haba piaro ialah di bat tuat burom ialah di tangkat bapi syonghok. Menu ban penkesan yu beriu, uba penrem ialah dihi. Ni menu ban burom yu beriu, uba penjak burom ialah kajing im. Ya uba duk, la ai burom namar bu udon jing nang jing tip. Kumba ya uba don spa, la burom namar udon spa. Lada la ai burom habaduk, kat nu lilei lada riu baha. Baladaw beriu ujak burom habadon spa kat nu lilei ladaw duk.